pdiang sngewbha ïa phi ki para bangeit baroh kiba la wan na jan bad na jngai sawdong ïa kane ka balang ka jong ngi. Bad ngi ai khublei ïa phi ha kane ka por kiba la ïaleh shitom ban wan bad ban poi ruh ha ka por kaba biang. Wat hapdeng ka jingkylla jong ka mariang ka jingkhriat, hynrei ngi lah ban poi katne ha kane ka por. Ngi duwai ïa U Blei ba un ïoh ban kyrkhu ïa ngi ha kane ka step, ha kaba ngin ïoh ban shakri ïa u ha kane ka por. Te ngin ïoh ban sdang noh kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka step da kaba ngi rwai ka jingrwai kaba 473. Ka jingrwai kaba 473. Ko Jisu ba nga ïeit, nga shaniah tang ha me. To pynïaid ka jingim jong nga. Ngam sngewthuh bad ngam nang ba jingim ka sngewkthang. To ïalam ai jingshai Trai ïa nga. Nga thied lut ha ki kjat ka diengphna. To pynïaid katba me mon ïa nga. Ka diengphna ngan ïai bah, namar jong me ngan shah. Ngan bud ïa me Trai da shisha. Ka jingrwai kaba 473. Ngin ïa rwai lang da kaba ïeng ha kane ka por, 473. Ko Jisu ba nga ïeit, nga shaniah tang ha me. To pynïaid ka jingim jong nga. Ngam sngewthuh bad ngam nang ba jingim ka sngewkthang. To ïalam ai jingshai Trai ïa nga. Nga thied lut ha ki kjat ka diengphna. To pynïaid katba me mon ïa nga. Ka diengphna ngan ïai bah, namar jong me ngan shah. Ngan bud ïa me Trai da shisha. Ka jingim te ka dum jynjar pyrthei bakhum, ka jingshai jong ka step ngam ïeit. Nga shu snoh tang ha me, aiti lut ïa lade. To ïarap ngam sngewthuh ban ïa ïeit. Nga thied lut ha ki kjat ka diengphna. To pynïaid katba me mon ïa nga. Ka diengphna ngan ïai bah, namar jong me ngan shah. Ngan bud ïa me Trai da shisha. Ka mynsiem ka pyrta, Blei jong nga, Blei jong nga, wat ïehnoh, wat ïehnoh ai bor. Ba ka sngi kan ym sep, ka jingtrei khlem pyndep, ngan shu bud tang ïa me man ki por. Nga thied lut ha ki kjat ka diengphna. To pynïaid katba me mon ïa nga. u lyoh ïong barben, u pynduh jingkyrmen, jingshaniah tang ha me ka skhem. Ngan ym ud, ngan ym khñium, la ka shai ne ka dum, U Jisu ka jingsuk nga la shem. Nga theh lut ha ki kjat ka diengphna. To pynïaid katba me mon ïa nga. Ka diengphna ngan ïai bah, namar jong me ngan shah. Ngan bud ïa me Trai da shisha. Sngewbha ban khot ïa i Bah Ivanson Snaitang, in ïoh ban pule na ka ktien ka jong U Blei bad ban pynkyntang ha ka jingduwai. Shuwa ba ngin ïoh ban duwai, ngin ïoh ban pule na ki ar bynta na ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ka shithi jong u Apostol Paul sha ki nong Korinth, bad kumjuh ruh na ka shithi ka jong u Jakob. Ktien jong U Blei ki ong kumne. To phin ñiew ïa ka ka jingkmen suda, ko para bangeit jong nga, haba phi hap ha ki jingtynjuh ba bun jait, haba phi tip ba kata kaba phrang ïa ka jingngeit jong phi ka pynlong ïa ka jingïaishah. Hynrei kane ka jingïaishah, to ai kan ïoh ïa la ka jingtrei ba janai, ba phin ïoh long kiba janai bad kiba tylli biang, ki bym duna ha kaei kaei ruh. Naba kumta, ko para bangeit ba ïeit jong nga, to long phi kiba ïaineh skhem bad ki bym kynriah noh, bad kiba man kyrhai man la ka sngi ha ka kam U Trai, haba phi tip skhem ba kata ka jingtrei minot jong phi kam ju long kaba lehnohei ha U Trai. Blei un kyrkhu ïa ka ktien kaba im ka jong u. To ngin ban pyndem ha ka jingduwai. Haleluia, ngi wan ban ainguh ïa me ha kane ka step jong kane ka sngi kaba kordor, ka sngi kaba khraw, ka sngi kaba ngi ïoh ban wan ban mane, ban shakri, ban pyndon burom ïa me. Ainguh ïa me, A Trai Jisu ba kordor. Me la don ryngkat bad ngi lyngba kine ki taïew baroh shi taïew. Ngi la ïaid, ngi la ïeng, don na pdeng jong ngi, ngi la wan ha ki kam ki jam, ki jingtrei jingktah. Don na pdeng jong ngi, ngi la leit ha ki bylla ki kamai kajih jong ngi. Don na pdeng jong ngi ha ki jingpule kiba ngi don, bad kiba bun kiei kiei kiba ngi la ïoh ban pyndep, Jisu ba kordor, kam dei da ka jinglah ka jong ngi. Lada me hi mem don ryngkat, lada me hi mem sumar, lada me hi mem ïalam ïa ka jingim ka jong ngi, ngin ym long kumne kumba ngi long. A Trai Jisu ba kordor, ngi wan ban pynkhraw ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me. Ha kane ka por kaba mynta nga ainguh ïa me na ka bynta ka jingkyrkhu ba me theh ha ki katto katne ki parabangeit kiba la ïoh ki jingpang jingshitom, hynrei me la pynkhiah ïa ki. Ngi ai ka burom ka jingnguh ïa me. Bad kiba bun nalor jong kine ki kambah kiba me leh, kiba bun ki jingkyrkhu ba me la theh halor ki shakri ki jong me, ngi wan ban ainguh ha kane ka por kaba mynta. Sa shisien pat, A Trai Jisu ba kordor, ngi sngewnguh ïa me namar ngi ïoh ban shakri lang ïa me kumne, ngi ïoh ban ïa wan lang khrui kum ki shakri ki jong me, ban mane, ban shakri, ban pyndon burom ïa me, bad ban sngap ïa kaei kaba ka ktien kaba im ba kordor ka jong me ka don ban kren, ban sneng, ban ai ka jinghikai ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta. Jisu ba kordor, sa shisien pat ngi la ïoh ban pynkynmaw na ka ktien ka jong me ba kum ki shakri ki jong me, ha kita ki sngi kiba khadduh, lada ngi hap ha ki jingtynjuh, kaei kaba ngi dei ban leh kum ki shakri ki jong me ka long ba ngin kmen, A Trai Jisu. Ïoh lehse don hapdeng jong ngi, hapdeng ki jingtynjuh ba ngi ïakynduh, ngi kylli jingkylli pynban ïa me. Hapdeng ki jingtynjuh, hapdeng ki jingeh ba ngi ïakynduh, ngi sngewsih pynban. Hapdeng ki jingeh ki jingtynjuh ba ngi ïakynduh, Jisu bakordor, ngi kynran dien pynban na ka jingngeit. A Trai Jisu, ka ktien ka jong me ka pynkynmaw ïa ngi ha kane ka por kaba mynta. Lada ngi ïakynduh ki jingtynjuh, ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi, kaei ba ngi dei ban leh kum ki shakri ka jong me, ka long ba ngin kmen namar ngi tip ba kata kan wanrah ka jingïaishah, bad ka jingïaishah kan wanrah ka jingjanai, ka jinglong perfect ka jingngeit ka jong ngi ha me. Haleluya Jisu. Bad ka ktien ka jong me ka pynkynmaw ïa ngi ruh kumjuh ba ngin ym kynriah noh na kata ka jingngeit, ngin ym kynriah noh na kaei kaba ngi la ïeit ban leh. Kata ka long ban ïeit ïa me, ban shakri ïa me. Ngin ym kynriah noh na kata namar ba ka jingleh ka jong ngi, ka jingshakri ka jong ngi ïa me kam long lehnohei, Jisu bakordor. Ha kaba kut ngin ïoh la ka nong, ka nong kaba dei na me, A Trai Jisu. Ngi ainguh me la ïoh ban don ryngkat shisha, A Trai Jisu, namar ka ktien ka jong me kaba la long shisha ka ktien, kaba la long shisha ka jingai mynsiem ïa nga bad ïa ngi uwei pa uwei. Bad ha kane ka por kaba mynta, Jisu bakordor, nga da pynkyntang noh sa shisien pat ïa ka jingshakri ka jong ngi, ki jingrwai, ki jingduwai, ïa ka ktien kaba im ka jong me, bad ïa ngi iwei pa iwei kiba shong hangne. Ïoh lehse ka jingwan jong ngi hangne ka shu dei tang ban wan, A Trai Jisu bakordor, ba la phah mano re mano, hynrei Jisu, ïarap bha kum kita ki mynsiem hi ban da ktah kyrpang ha kane ka por kaba mynta. Bad ïa ngi lang baroh ngin mih nangne, Jisu, da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jong me ba la pynkup bor ïa ngi lyngba ka ktien ka jong me, lyngba ka jingshakri ba ngi ïoh lyngba kane ka por kaba mynta. Nga teh khum ki bor jong ka jingpynthut jingpynwit, ki bor jong u bymman, bor jong u Soitan. Ha ka kyrteng jong U Jisu nga da pynkyntang ïa kane ka por ba dang sah, naduh mynta bad ha la karta ruh. Amen. Ngin teng ka jingshakri jong ngi ha kane ka por kaba ngin rwai ka jingrwai kaba 477. Ka jingrwai kaba 477. La ha ki por nem sniew nga shaniah tang ha me. La ha ka jingma syrngiew bad ka thma ruh de, ngam sheptieng, U Jisu u don ryngkat bad nga. Tang ha u nga shaniah da shisha. Nga tip da shisha U Jisu un ai jingbam ïa nga. La hapdeng ka nem sniew bad jingshyrkhei ka thma, U Jisu un ai jingbam ïa nga. Ka jingrwai kaba 477. La ha ki por nem sniew nga shaniah tang ha me. La ha ki jingma syrngiew bad ka thma ruh de, ngam sheptieng, U Jisu u don ryngkat bad nga. Tang ha u nga shaniah shisha. Nga tip da shisha U Jisu un ai jingbam ïa nga. La hapdeng ka nem sniew bad jingshyrkhei ka thma, U Jisu un ai jingbam ïa nga. U Jisu u la bsa 5000 ngut mynshuwa, un sa kumjuh ruh ïa nga ha ki por mynta. Un sa bsa ïa ki briew ha por nem sniew bad thma, Jisu un ai jingbam ïa nga. Nga tip da shisha U Jisu un ai jingbam ïa nga. La hapdeng ka nem sniew bad jingshyrkhei ka thma, U Jisu un U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh haba ngi rwai ïa ka jingrwai shem mynsiem, ki long ki khubor kiba khraw. Katno ngi la mad shisha ïa u Jisu jong ngi ba um ju ïehnoh ïa ngi ha ki por nemsniew, ha ka por babha ka pyrthei, lane ha ki por jong ka jingpang, lane ki por jong ka jingtynjuh jong ka jingim, ngi shem u Jisu u don ryngkat bad ngi. Ka long kaba shisha, ngi la rwai kane ka jingrwai shem mynsiem. U Jisu, U Blei jong ngi, um shah ïa ngi ba ngin shah thngan. U long Blei ba pyndap, u long Blei ba bsa, Blei ba la kyrkhu ïa ngi. Kane ka long kaba ngi la mad ha kine ki por kiba la leit noh baroh. Bad nangne shakhmat ruh para bangeit, ngi rwai da ka jingngeit. Nga tip, to ngin tip ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi, u long ryngkat bad ngi ha ki por baroh. Nangne shakhmat lehse ngi lah ban ong, kumno ngin ïaid lyngba kine ki snem, ki bnai kiba dang sah jong kane ka snem. To ngin tip u Jisu ryngkat bad nga bad phi. Ha kane ka por ngi la wan ha kane ka ïing kaba kyntang para bangeit. Ngi la sngewthuh ïa kaei kaba ngi rwai. Ba ngin ong Trai, ai bor ba ngi lah ban nang ngeit kham bha ïa ka jingdon ryngkat ka jong me. To ngin ainguh nyngkong ha kane ka por ba U Trai u la don ryngkat kine ki snem ba la leit noh. Ngi la mad shisha ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ngi don ka daw kaba khraw ban ainguh ïa u Jisu. Haba ngi pang ngi shitom, don ryngkat u la pynkhiah ïa ngi. Ngin shu ainguh beit ïa U Trai. Kaba ar, to ngin duwai ha kane ka por un ai ïa ngi kata ka jingngeit ba shisha, pynkhraw ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ba ngin nang ban shaniah lut ha u Jisu. Bad kata ka jingïadei ba kynja mynsiem jong ngi kum ïa U Blei, kum U Kpa, ma ngi kum ki khun ka jong u, ma ngin don kata ka jingrhem ban shakri ïa U Blei ha ki por baroh, naduh ki samla haduh ki longkmie ki longkpa. To ngin duwai, ong Trai, nang pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi, ma ngin shaniah ïa me. 40 snem ïa ki khun Israel me la ïalam, me la bsa, me la pyndap jingbam ïa ngi. Katno tam ïa ngi ruh ngi long kham kor ban ïa ki sim jong ka suiñ bneng. Trai u tip kham bha, to ngin ïa duwai ha kane ka por. Ngi ainguh ïa me ko Trai Jisu ba ïeit eh jong nga, haba ngi wan ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me ha kane ka step, ka jingkhriat kam shym la khanglad ïa ngi, ka jingkhriat kam shym la pynlong ïa ngi ba ngin shu shong ha ïing, lane ba ngin shah jop ha ka jingim. Hynrei katne me la wanrah ïa ngi ki samla, ki longkmie ki longkpa. Ngi don ka daw bakhraw ban ainguh ïa me ko Jisu beit. Ha kine ki snem kiba la leit noh baroh me la don ryngkat bad ngi. Don ki por jong ka jingpang shitom. Don ki por jong ka jingthan lane ka jingkyrduh kaba ngi la mad. Hynrei me long Blei Jisu Nongpynim uba la ïadon ryngkat bad ngi, uba la bsa ïa ngi, uba ym shym la shah ïa ngi, kumba ngi la rwai ïa ka jingrwai shem mynsiem. Katno ka long ka khubor kaba khraw ba ngi pynkynmaw. Me long Blei ba la ïalam ki khun Israel 40 sngi. Me long Jisu Nongpynim ba la bsa ïa ki 5000. Trai, me long Jisu ban ïadon ryngkat bad ngi kane ka por. Ïalam ïa ki khun ki jong me. Ïa ngi ko Trai Jisu ba ïarap bad ai bor ïa ngi. Pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nangne shakhmat ba ngin jam ryngkat bad me. Ngin ym noh mynsiem, ka jingngeit jong ngi ka nang khraw, bad ai bor ïa ngi ba ngin don ka jingïadei kaba im kham bha bad me ko Trai. Ngin jan shem ïa ki por baroh, ki thma jong ka jingim baroh. Trai, nangne me don ryngkat bad ngi, men ïalam ïa ngi kham bha. bad ban ai bor ïa ngi ba ngin long ki khun ki jong me da shisha. Kyrkhu ïa ngi ha kane ka por, ngi da duwai, ngi da aiti ha me, ngi pynkyntang ha me ïa ngi kum ki khun ki jong me baroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. Kaba to ngin duwai kane ka por na ka bynta kane ka jingpang khlam kaba ngi ïohi mynta ka jingkiew jong ka janman ha ka sngi. Tynrei kham bun nangta pat ngi ïohi kam shym lah ban jop ïa shibun ki mynsiem kiba kordor. Te ngin duwai ba U Blei un ri kyrpang ïa ngi, bad ngin duwai ruh na ka bynta kito kiba pang ba shitom, Trai un pynkhiah, un pynkoit na ka bynta jong ki baroh. Bad lada ngan ñiew kyrteng ki don shibun ki para bangeit jong ngi ba pang, hynrei ka por kam shah, ngin duwai kyllum ha kane ka por ïa kito ki para bangeit jong ngi kiba dang don hapdeng ka jingthiah pang, jingshitom, jingktah jong kane ka mariang, ka jingjyrhoh lane ka jingshit met, kiba bun ki shah ktah. Bad ngin duwai ruh kane ka por na ka bynta kito kiba don hapoh hospital, kiban shah sumar bapher bapher. Trai un ïoh ban don ryngkat na ka bynta jong ki. Ki don ki pastor ki jong ngi ruh kibym da ïakhlaiñ, kiba don hapdeng ka jingpang shitom, ngin duwai ïa ki ruh. Ki don ruh ki longpa jong ngi ruh kiba don hapdeng ka jingpang shitom, pdeng jingnoh tymmen jong ki, ngin duwai Trai un kyrkhu lor ryngkat. Bad don ruh ki para bangeit jong ngi kiba la duh noh, kiba ïeit, kiba thoiñ, ngin duwai ba U Blei un pyntngen, un ai bor ïa ki ba ki lah ban jop ïa ka jingsngewsih jingkhuslai, un ai bor ïa ki. Sngewbha ban rah ka kti kane ka por lada don kiba pang ba shitom kane ka por, ngi ïoh ban ïa duwai. Hooid, ngi shibun ki kti ngi la rah kane ka por para bangeit. U Jisu jong ngi u long u nongpynkhiah, un pynkoit ïa kane ka jingpang shitom jong ngi. Nga ïeng hangne nga sngew ïa U Blei da ka jingduwai jong phi ki para bangeit, ka jingduwai jong ka balang. Ngin ïohi ïa ka jingjop, ngin ïohi ïa ka jingpynkhiah da shisha, ba ngin ïohi ka kti ka jong U Blei. Bad ngin duwai ruh kane ka por ba kane ka snem nangne shakhmat ba ngin jam, Trai un pynduh pyndam ïa une u khñiang jingpang corona, uba ngi ïohi ïa kine ki sngi ka jingkylla na ka por sha kawei pat. Trai un pynkhiah, Trai un pynkoit, Trai un pyllait ïa ka ri ka jong ngi ha kano kano ka dur. Hynrei ngin ïohi ba U Blei un ïalam ïa ngi, un don ryngkat, un ai ka jingkoit jingkhiah, un sumar, un kyrkhu lor ryngkat. To ngin ïa duwai. Trai Jisu ba kordor ba ïeit jong kane ka por, ngi da duwai ha kane ka khyllipmat na ka bynta ki para bangeit jong ngi baroh kiba ha kane ka por kiba pang kiba shitom, kiba rah ka kti ha ka kyrteng jong me Jisu, kiba don hapdeng ka jingshitom ka met ka jong ki. Bad kumjuh ïa kiba ha ïing ha sem ka jong ki, ki don shibun hapdeng ki pastor, ki nongïalap ka jong ngi, kiba ha ïing ha sem jong ki kiba pang kiba shitom, ki hap ban ïaid lyngba ka jingshitom, ki hap ban ïaid lyngba ka jingsumar ka jong ki. Trai, ngi duwai ha kane ka por na ka bynta kine kiba pang kiba shitom, kiba don ha ki ïing ha sem bad hospital ruh kumjuh, kiba don ha kane ka jingmane. Trai, ïa baroh kiba pang ngi duwai ha ka kyrteng jong me Jisu. Ngi tip ïa ka jingpang kaba ngi don ha ka met jong ngi. Ha ka kyrteng jong me kane ka jingpang kan da duh kan da dam. Men pynkhiah, men ai ka jingkoit jingkhiah ba ngi lah ban shakri kham bha ïa ka kyrteng jong me U Jisu Nongpynim. Trai, ngin mad ïa me U Jisu, ngin ym sheptieng. Ngin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah, ka jingpynkoit ka jong me. Don ruh ki para bangeit jong ngi kiba ïaid lyngba, kiba khlad noh, kiba thoiñ ka jong ki. Don ryngkat na bynta jong ki, pyntngen ïa ki da U Mynsiem Bakhuid jong me. Don ki para bangeit jong ngi kiba dei ban shah sumar ha ki hospital, kiba da shah sumar, ngi duwai men don ryngkat na ka bynta jong ki. Kin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah kaba janai. Trai, ngi duwai na ka bynta kane ka jingpang corona kaba ngi la mad ha kine ki snem kiba la leit baroh haduh mynta. Ngi duwai na ka bynta kine kiba pang, men pynkhiah, men pynkoit ïa ki. Bad ngi duwai ruh kane ka por men kdad sharud ïa une u khñiang jingpang, un ym lah ban jop. Trai, ngi duwai kum ki khun ki jong me ko Trai da ka jingngeit, men kdad sharud, men ym shah ba ka ri ka jong ngi kan mad sha shisien ïa ka jingkthang. Ba ngi duwai ïa ka jingdon ka jong me, ngi duwai ïa ka jingjop ha ka kyrteng jong me U Jisu Nongpynim. Kin ïaid beit ki kam ki jam, ki jingtrei jingktah baroh, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. Ngin ïoh ban rwai sa kawei ka jingrwai kaba 358. Ka jingrwai kaba 358. Don jingkmen haba shakri ïa U Trai, ïa U Kynrad ngan ïai rwai ïa ka burom ba nga shem. Naduh ba nga la bret shi tylli ha U Trai, a ka jingkmen bakhraw shisha nga la shem. Jisu long jingim bad jingkmen jong nga. Jisu long ka spah bym jukut jong nga. Burom ïa U Blei, Namar ka jingïeit jingsuk phylla na U Blei ka ïaituid. Ka jingrwai kaba 358. To ngin ïeng lang ïa rwai ba sa shisien. Ka jingrwai kaba 358. Don jingkmen haba shakri ïa U Kynrad, ngan ïai rwai ïa ka burom ba nga shem. Naduh ba nga la bret shi tylli ha U Trai, a ka jingkmen bakhraw shisha nga la shem. Jisu long jingim bad jingkmen jong nga. Jisu ka spah bymjukut jong nga. Burom ïa U Blei namar ka jingïeit jingsuk phylla na U Blei ka ïaituid shisha. La pynwallam jingkordor bad ka duriaw, la pyntyrwa jingkynsuk sha pyrthei. Ngan rwai haleluya, nga don spah ba kham khraw. Jisu u ïeit ïa nga, nga long khun U Blei. Jisu long jingim bad jingkmen jong nga. Jisu ka spah bymjukut jong nga. Burom ïa U Blei namar ka jingïeit jingsuk phylla na U Blei ka ïaituid shisha. Ka burom ka pyrthei bad jingstad jong ka, kin satlor bad kynduh kala kala. Nga la ïoh ka burom ban neh ha la karta. Tang Jisu hi long baroh jingkwah jong nga. Jisu long jingim bad jingkmen jong nga. Jisu ka spah bymjukut jong nga. Burom ïa U Blei namar ka jingïeit jingsuk phylla na U Blei ka ïaituid shisha. Ngi ainguh ïa U Blei pat ha kane ka step, katne ngi la wan ha kane ka ïing kaba kyntang. Ngi la shakri ïa U Trai da ka jingrwai ba kynja mynsiem, ka jingrwai sha mynsiem, bad ka jingduwai kaba ngi la duwai ha kane ka por, bad kumjuh ha kane ka khyllipmat ngi dei ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ka balang ka la ibit lyngba ka jingduwai ba nongkren ha kane ka por i dei Doctor M Rani, i ba ngi tip ba ngi ithuh bha ïa i. Te nga ainguh ïa U Blei na ka bynta i Doctor Miros Rani, i ba la long jingkyrkhu kaba bun ha ka balang, ha ka jingïatrei pyntyllun ïa ka kam ha ka assembly level. Te ngi ai khublei na ka bynta jong phi bad ïa ka ïing ka jong phi baroh, bad ngi pdiang sngewbha ïa phi kane ka por sha ka pulpit ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ha kane ka por. Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ka jingai khublei ïa phi ki para bangeit ba ïeit baroh kiba don ha kane ka jingïaseng ha kane ka step, ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu uba long u nongpynim ba ïeit eh jong ngi. Nga ai khublei ïa i Reverend K. Nongpluh, i pastor ba pynïaid ïa kane ka jingïaseng, iba la long kum u hynmen jong nga ha kiba bun ki por ha ka jingshakri ka kam ka jong U Blei, naduh ki por jong ka jingïaseng samla bad haduh mynta ruh. Ai khublei na ka bynta ki rangbah jong ka balang kiba la don ryngkat ha kane ka por, bad kumjuh ruh ka program committee lyngba i secretary jong ka balang kiba la pynbeit ïa kane ka program ban khot ïa nga ruh ban don ryngkat sa shisien pat ha kaban kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka balang, ha kane ka jaka. Ki por kiba ngi im ki long ki por kiba ngim da thikna bha kiei kiei baroh. Bad nga ainguh ïa U Blei ba nga lah ban don ryngkat bad phi ha kane ka por, kane ka jingïaseng. Nga sngew kane baroh ka long tang ka jingïeit, ka jingisynei bad ka jingleh phylla ka jong U Blei. Ki la don ki program kiba kum kine kiba nga la dei ban leit, hynrei namar jong kane ka por kaba kum kane la hap ban pynkylla noh. Teng teng namar ngi ïakynduh ïa ki briew kiba ngi tip ka por mynta, ngi kiba ïaid, kiba ïeng, kiba leit ïa ki jingtrei jingktah, ngi ïakynduh, ban da la ïakynduh ka mut ngi long kita ki high risk noh bad la hap cancel ïa ka program. Teng teng ki don ki program ngi ïoh kaba ïong khlieh kaba malu mala ruh, teng teng ngi hap cancel noh. Namar balei? Ka pyrthei mynta ka long ka pyrthei kaba pher na ka pyrthei kaba ngi ju im barabor. Mynno mynno ngim ju tieng kaba ïong khlieh. Teng teng duwai ngim duwai bha ïoh ba ïong khlieh, ngi ïaid ka ïaid lei lei. Hynrei mynta ngi ïoh ba ïong khlieh, ka wanrah shibun kiei kiei ki jingeh bad ki jingpynwit ha ka jingïaid lynti jong ngi. Te ha kane ka por nga ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka por, bad ainguh ïa U Blei na ka bynta jong ngi ruh baroh kiba lah ban don ha kane ka jingïaseng. La ka long ka por kaba khriat, hynrei namar ba ngi ïeit ïa U Trai, nga ngeit ka mynsiem jong ngi ka syaid ha ka jingshakri ba kynja mynsiem. Ka mynsiem jong ngi ka pluh, wat la lehse ki met jong ngi kham khriat, namar ka long ka por kaba khriat. Te ha kane ka por ngin ïa phai sha ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 22 haduh kaba 33. Ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 22 haduh kaba 33. Ki kyntien kiba ong kumne, ngan pule ïa ki, kiba don Baibl ngin ïa peit ryngkat bad nga. Kumne, kumne ruh U Jisu u la kyntu ïa ki synran jong u ban kiew halor kata ka lieng bad ban leit noh ha shuwa jong u sha shiliang, katba u dang pyllait noh ïa ki paidbah. Te haba u la pyllait noh ïa ki paidbah, u la kiew sha u lum uwei u briew ban duwai, bad haba ka la jan miet ruh u la don hangta uwei u briew. Hynrei man kata, kata ka lieng ka la don hapdeng ka duriaw, ïa kaba la pynkhih jur eh da ki jingat phyllung, naba ka lyer ka la beh pyrshah. Te ha ka jingap miet kaba saw U Jisu u la leit ha ki, u da ïaid halor ka duriaw. Haba kita ki synran te ki la ïohi ïa u ba u ïaid halor ka duriaw, ki la sngew kiew eh, ki da ong, ka long ka rngai. Te ki la lynñiar na kaba sheptieng. Hynrei U Jisu kumne kumne ruh u la kren ha ki, u da ong, to sngew shlur, dei ma nga, to wat sheptieng. U Petros te u da ïathuh, u la ong ha u, ko Trai, lada dei ma me hukum ïa nga ba ngan wan sha me halor ka um. U te u la ong, to wan. Te haba u Petros u la hiar na kata ka lieng, u la ïaid halor ka um ban leit sha U Jisu. Hynrei haba u la ïohi ïa kata ka lyer ba ka jur, u la sngew sheptieng, bad haba u la sdang ban ngam, u la pyrta, u da ong, ko Trai, to pynim ïa nga. Kumne kumne ruh U Jisu haba u la kner ïa la ka kti, u la kem ïa u bad u la ong ha u, a me uba rit ka jingngeit, balei ba me la sngew artatien? Haba ki la ïakiew te halor kata ka lieng, ka lyer ka la jah noh. Te kita kiba ha kata ka lieng ki la mane dem ïa u, ki ong, shisha me uba u Khun U Blei. U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingpule ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa pyndem ka jingduwai, ngin ong, ko Trai, kren ïa nga kane ka step lyngba ka ktien ka jong me. Ngin ïa duwai lang baroh, ngin pan ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Trai Jisu ba ïeit jong nga, ngi wan hajan jong me ha kane ka por ban ïakren ïa ka ktien ka jong me, A Blei, nalor ki jingrwai ki jingduwai kiba ngi la dep ha kane ka jingshakri Blei, ko Trai. Ngi duwai, ko Trai, to kyrkhu ïa nga uba kren bad ïa ngi baroh, A Blei ba ïeit jong nga, ba kiei kiei kiba ngin ïasyllok ha kane ka por, ko Trai, kin long ka jingkyrkhu ba kynja mynsiem, kiban tei ka jingngeit jong ngi, ko Trai, bad kiban ïarap ïa ngi, A Blei, bad kin long ki jingbam ba kynja mynsiem, ko Trai. A Blei ba ïeit, ngi la aiti lut baroh sha me kane ka por, ko Trai. Ngi teh ngi khum, ngi jot ïa u Soitan baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, ko Trai. Bad ngi duwai ka jingleh ba phylla ka jong me ko Trai. Ngi la aiti baroh sha me ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Na ka bynta ka por ngin ïa kren lyngkot ïa kane ka bynta kaba nga la pule na ka ktien ka jong U Blei. Ba kane ka jingjia kaba nga la pule ka long kaba lehse bun sien ngi la pule ïa ka ha ki jingpule Baibl jong ngi. Bad ka long ka jingpule kaba sngewtynnat namar ka don ka jinghikai kaba khraw ha kiba bun rukom kiba ngi lah ban ïoh nangne. Kane ka jingjia ka dei hadien ba U Jisu u la bsa ïa ki 5000 da ka kambah kaba khraw. Bad ynda u la dep ban bsa, u la pyllait noh ïa ki paidbah bad u la ong ïa ki synran ba kin kiew ka lieng bad kin leit sha shiliang jong kata ka duriaw, ka duriaw Galili, lane kaba long ka pung ha katu ka por. Tangba ki khot ïa ka ka duriaw Galili lane kata ka pung Genesaret ruh. Te kaba nga kwah ban buh ka long ba haba ki synran ki la shong ha kane ka lieng, ki la poi ha shiteng jong kane ka duriaw. Bad ka Baibl ka ïathuh ka la ong ba haba ka lieng ka la don hapdeng jong ka duriaw, ka la don shibun ki jingat phyllung bad ka lyer kaba beh pyrshah. Lehse lada ki leit ki la khmih lynti ba na kata ka jaka kaba U Jisu u la leh ki kambah ban leit sha shiliang, kin poi shuwa ba ka miet kan dum. Lehse namar don ki nongthoh kiba la batai ba lehse ka lah ban shim por tang kumba 2 lane 3 kynta ban king sha shiliang jong kata ka duriaw Galili kaba ki dei ban king ha kane ka por. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ki la ïakynduh ïa ki jingat phyllung, ki la ïakynduh ïa ka lyer kaba beh pyrshah ïa ka jingïaid lynti jong ki, bad ha shiteng miet, ha ka jingdum jong ka miet, ha ka jingshyrkhei jong ka jingdum, ki don hapdeng jong ka duriaw. Bad ka Baibl ka la ïathuh ba U Jisu u la wan pat ban peit ïa ki, ban ïakynduh bad ki ha ka jingap miet kaba saw. Ka mut ka la shim por shi katdei eh ba U Jisu un wan ban ai jingïarap ïa ki ha kane ka por, namar ka jingap miet kaba saw ka mut kumno kumno ha ka por jong ki, ha ka por 3 baje haduh 6 baje mynstep. Ka mut ki la ïaleh baroh shi miet. U Trai um shym la wan, hynrei u la wan ha ka jingap miet kaba saw. Bad ynda u la wan ki la pyrkhat ba dei u rngai, ki la ïasheptieng bad ki la ïalynñiar, hynrei U Trai u la ong ki kyntien kiba sngewtynnat, u ong, to sngew shlur, dei ma nga, to wat sheptieng. Bad u Petros ynda u la ïohi ïa U Trai, u la leh kumno? U la ong, ko Trai, men shah ba ngan ïaid ha ka um ban wan sha me? U Trai u ong, ko Petros, to wan. U la ïaid. Hynrei ynda shiphang ba u la ïaid, ynda u la ïohi ka jingjur jong ka lyer kaba beh kyrthep, ka eriong bad ki jingat phyllung, u la sdang ban ngam. Bad ynda u la sdang ban ngam u la ong, ko Trai, ko Trai, to pynim ïa nga. Bad U Trai u la kner da ki kti kiba sbun jong u, bad u la rah ïa u ban kem na kata ka jingngam jyllop. Bad u la ong, a me uba rit ka jingngeit. Bad U Jisu u la kiew halor ka lieng, bad ka lyer ka la jah noh, bad ki synran ki la ïamane ïa U Jisu bad ki ong, shisha me, me long U Khun U Blei. Kaba nga kwah ban ïa peit ka long, para bangeit ba ïeit jong nga, tang katto katne ki bynta kiba ngin ïa kren ha kane ka por. Kaba nyngkong kaba nga kwah ban buh ka long, don shibun ki jinghikai kiba ngi lah ban ïoh nangne. Hynrei kaba kum kane ka por nga kwah ban buh ïa ka bynta kaba nyngkong ka long, ka lieng hapdeng jong ka duriaw. Ka lieng hapdeng jong ka duriaw, ha ka jingdum kaba shyrkhei jong ka miet, haba ki jingat phyllung ba shyrkhei ki beh, bad ka lyer kaba jur ka long pyrshah ïa ka jingïaid lynti jong kata ka lieng. Phi, kaba nga kwah ban buh ka long, para bangeit ba ïeit jong nga, haba ngi ïakren shaphang ka lieng hapdeng jong ka duriaw, nga lah ban ong ba ki synran jong U Jisu ha kane ka por ki don ha kata kaba ngi lah ban khot ka difficult situation, ka por kaba eh ha ka jingim jong ki. Ka por kaba kim khmih lynti. Ki la khmih lynti ba kaba kum kane ka por kin don ha ka jingthiah, ha ka jaka kaba ki dei ban thiah sha shiliang jong ka duriaw, hynrei ha shiteng jong ka miet ki don ha ka por kaba eh. Kine ki para bangeit, ki synran ki jong U Jisu, ki don ha kata ka uncomfortable position, kata ka jaka ka bym sngewtynnat, kaba kim kwah ban don. Ki kwah ban don ha ka ïing kaba suk, hynrei ki don ha ka lieng kaba khih phalok, ha ki jingshyrkhei, ki jingat phyllung jong ka duriaw, bad ha kajuh ka por, ha ka jingbymthikna, aïu kan jia. La pynkhih ïa ka jingngeit jong ki, la tynjuh ïa ka jingsngew jong ki, la ktah ïa ka jingsngew ba kynja mynsiem jong ki, la weng noh wat ïa ka jingsngewthikna jong ka jingim na kata ka jingpyrkhat jong ki. Namar balei? Ki don hapdeng jong ka duriaw, hapdeng jong ka jingjylliew jong ka duriaw, kaba beh bad ki er kiba shyrkhei, bad kim lah ban ïaid shakhmat. Ka long ka por kaba eh ïa ki. Ka long ka shiteng miet. Ka long ka shiteng miet kabym don jingïohthiah. Ka long ka shiteng miet kaba long ka madan thma ïa ki. Ka long ka shiteng miet, lehse, jong ki ummat kiba jaw. Ka long ka shiteng miet kaba ka jingïohthiah ka la kynriah noh na ka jingim jong ki synran ki jong U Jisu. Ka long ka shiteng miet kaba ka jingïaid lynti ka la sakut. Kim lah ban ïaid shakhmat, kim ïohi don ïew shakhmat namar ka jingdum kaba shyrkhei. Ka don tang ka jingduh jingkyrmen bad ka jingartatien ha ka jingim jong ki. Ba kata ka khubor kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong ngi ki para bangeit kiba don ha kane ka jingïaseng. Ki por kiba ngi im ki long ki por kiba eh. Ki por kiba ngi im ki long ki por kiba long uncomfortable. Ki por kiba ngi eh, lehse ki lah ban long ki por kiba ïa ka jingïohthiah la weng noh na ka jingim jong ngi. Ha ki por ba mynmiet, ha ka jaka ba ngin thiah suk jai, ki don ki thma jong ka jingim. Ka jingïaid lynti ka la sakut ha shiteng lynti. Ngi dei ban jam shakhmat, ngim ïohi shuh namar balei? Ka pyrthei ka dum ha ka jingim jong ngi. Nga kwah ban ïathuh ïa phi para bangeit ba ïeit jong nga, ïoh don napdeng jong ngi kiba don ha kane ka jingïaseng, kiba la ïaid lyngba ïa kiba kum kine ki por, kiba mynta ka dang long kumta. Ka dang dei ka shiteng miet jong ka jingbym ïohthiah, ka dei ka shiteng miet jong ka madan thma kaba ngim tip aïu kan jia. Kaba sngewtynnat kaba nga kwah ban ong ka long, para bangeit, na kane kaba ngi la pule hangne ka long ba, kaba sngewtynnat ka long ba nga kwah ban ïathuh ïa phi ka long ba ka Baibl ka ong, ynda U Jisu u la kiew ha kata ka lieng. Ynda U Jisu u la kiew ha kata ka lieng, ki eriong bad ki jingdum ba shyrkhei ki la jah noh na ka jingim jong ki synran ki jong U Jisu. Kata ka khubor kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong ngi para bangeit ba ïeit jong nga. Lada don napdeng jong ngi kiba ïaid kiba kum kita ki jingïaid lynti, ki lynti jong ka jingdum jong ka miet, ki lynti jong ki jingïaleh thma jong ka shiteng miet. Namar balei? Namar ki jingïakynduh jong ki jingim kiba eh ha ka jingïaid lynti jong ngi. Nga kwah ban ïathuh ïa phi para bangeit ba ïeit jong nga, khot ïa U Jisu ha ka lieng jong ka jingim jong phi. Bad haba U Trai un wan hangta, kaba sngewtynnat kane ka khubor ka ïathuh ka ong ba ki eriong ki la jah noh haba U Jisu u la kiew ha ka lieng. Ïaroh ïa U Trai para bangeit ba ïeit jong nga. Ïaroh ïa U Trai. Nga kynmaw kawei ka shakri ka jong U Trai kaba kyrteng ka Phoebe Palmer, kawei na ki nongïalap, ki nongïashakri ka kam ka jong U Blei ha ki spah snem kiba la leit, ha kata ka Holiness Movement. Kaba la long ruh ka nongthaw jingrwai, kaba ki jingrwai jong ka ki don ha ki kot jingrwai jong ngi ruh. Ka la jia kawei ka sngi ba ka don iwei i khun kynthei iba dang rit, bad la buh ïa ka ïa ka jingpeit jong ka nongtrei. Bad ha kito ki por namar ba ym pat don, ka lait kum ban leh mynta ki thang da kine ki lynten da ki sharak. Bad kata ka nongtrei haba ka la thang ban shu thuh lyngkot ïa kata ka sharak lane ka lynten, ka la kem ding kata ka lynten, bad ha ka jingsheptieng ka la kynting ïa kata ka lynten, bad kata ka lynten ka la hap ha i jaka thiah jong ita i khunlung, bad ka la pluh, bad ka la ing kata ka jaka thiah, bad ine i khunlung ban shu thuh lyngkot i la khlad noh na kane ka pyrthei. Kane ka Phoebe Palmer kaba don tang ine iwei i khun ba marwei jong ka, iba ka ïeit thep mynsiem, ym don shuh ba lah ban pyntngen ïa ka. Namar balei? Ka don shibun ki jingkylli, balei ko Trai kaba kum kane ka wan jia? Balei kato ka lynten ka hap ha ka jaka thiah jong i khun jong nga? Balei kaba kum kane ka wan jia? La tuh noh ïa ka jingsuk na ka jingim jong ka, la tuh noh ïa ka jingkmen na ka jingim jong ka, ka la duh noh ïa ki baroh, ka la pynlut ïa kiba bun ki miet kumba long ki synran ki jong U Jisu. Ki miet jong ka jingbym ïohthiah, ki miet jong ka jingkylli bym don jubab, ki miet teng teng jong ka jingduwai ruh kumba sngew ba U Blei um sngap shuh ïa ki jingduwai jong ka. Balei kane ka wan jia ha ka jingim jong nga? Bad kaba sngewtynnat, kane ka Phoebe Palmer ha kawei ka sngi, haba ka la khang ïa ka kamra jong ka, ka la ïohsngew kumba tied, lah ban shu batai kumta, ha ki jingkhang ka dohnud jong ka sa shisien pat. Ïohsngew ïa ka jingtied ka sur jong U Mynsiem Bakhuid, uba ong ïa ka, ko khun, ïa kaba la jia nga la shah, ka dei ka mon kaba janai jong nga. Hynrei nga lah ban pynkhiah ban pynkhuid pat ïa ki jingmong jong pha baroh. Bad ynda ka la ïohsngew ïa kata, ka la thoh ki jingrwai. Bad kawei na ki jingrwai kaba ka la thoh ka dei ka jingrwai kaba 233, kaba don ka jingrwai Shem Mynsiem jong ngi, kaba dei shaphang kata ka cleansing fountain, ka jingrwai kaba 233, kaba ong, ka snam bakhuid, nga i, nga i, nga sum ka la pynkhuid ïa nga. Ïaroh ïa U Trai ka la pynkhuid, ka la pynkhuid, hooid wat ïa nga. Ka snam kaba pynkhuid ïa ki jingmong jong ka jingim. Ka snam kaba pynkhuid ïa ki jingmong jong ka pop. Ka snam kaba pynkhuid ïa ki jingsadak jong ka pop, the stain of sin. Ki don ki briew kiba ki la leh pop, don kawei ka briew ka jong U Blei. Ka dei ka briew kaba la leh jngai na ka mon ka jong U Blei. Ka ong ba haba ka la leh pop, ynda ka wan ha ïing, ka sum bad ka soh bad ki sabon kim lah shuh ban pynkhuid ïa ka, namar kita ki pop kiba ki sngew jakhlia. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi para bangeit beit, kumba ong kane ka Phoebe Palmer ka jingrwai jong ka, ki difficult situation ki lah ban dei namar ki pop jong ngi. Ki difficult situation ki lah ban dei namar ka jingtynjuh jong U Blei ïa ngi. Hynrei nga kwah ban ïathuh kumba la thaw jingrwai kane ka para bangeit, ka jingrwai kaba ngi rwai. Ka don ka snam ba mih na Kalbari ban sait khuid phar ïa ki pop jong ngi. Ka don ka snam ba mih na Kalbari ban sait khuid phar ïa ki jingmong jong ka dohnud jong ngi. Ka don ka snam ba mih na Kalbari ban sait khuid phar ïa ki jingsngewsih jong ngi baroh. Kata ka dei kaba lah ban leh ïa ngi namar ka snam jong U Jisu ba la shah ha Kalbari. Ïaroh ïa U Trai para bangeit ba ïeit jong ngi. Kata ka khubor kaba nga kwah ban wanrah, lada ngi don ha kita ki difficult situation, lada ngi don ha kita ki miet kiba dum tam jong ka jingim jong ngi, kaba ka jingshai jong ka lait kam ai jingshai shuh, namar balei? Ka dum ka dohnud, ka dum ka jingmut jingpyrkhat, ka dum namar ki jingïakynduh kiba eh jong ka jingim, kiba kthang, kibym lah ban ïarap mano mano. Ka don ka snam na Kalbari ban sait khuid phar pat ïa ngi. Ïaroh ïa U Trai para bangeit ba ïeit jong nga. Ka bynta kaba ar kaba nga kwah ban buh ka long ba, haba nga la pule kane ka long kaba phylla, ka don kawei ka jingjia ha ka Baibl kaba ïathuh kaba kum kane hi. Ki synran hapdeng jong ka duriaw hi, haba wan ka eriong, ki la ïa pyrta, ki la ïa kyrsiew U Jisu, namar kato ka jingjia u thiah hapoh jong ka lieng. Hynrei nga la peit bha kine ki jingjia, la thoh ïa kane ka gospel ka jong u Markos ruh, la thoh ka gospel ka jong u Ïoannis ruh, phi lah ban sa pule ïa ka. Nga shem ba kine ki synran jong U Jisu ha kane ka jingdon jong ka lieng hapdeng jong ka duriaw, kaba phylla ka long ba kim shym la pyrta ban wad ïa U Jisu. Kam shym la thoh kumta. Ngam tip la ki la pyrta ne kim shym la pyrta. Hynrei ka jingthoh ka shu ïathuh beit ba kine ki don hapdeng jong ka duriaw bad ki ïaleh pyrshah ïa ka lyer ban kieng ïa ka lieng kaba ka don hapdeng jong ka duriaw. Phi, kaba nga kwah ban ong para bangeit ka long ba, bad U Trai Jisu ruh u wan ïakynduh ïa ki lane wan ïashem bad ki haduh ka jingap miet kaba saw. Ka mut ki la ïaleh da ka bor jong ki ban kieng ïa ka lieng. Ki la dei ban poi da ki kynta shuwa shuwa. Hynrei kim shym la poi namar kata ka thma kaba ki la ïaleh ha kata ka por. Phi, kaba nga kwah ban ong para bangeit, kaei kaba nga kwah ban wanrah hangne ka long ba, imat kine ki synran namar ba ki dei ki nongkieng lieng kiba nang, ki la pyrkhat ba kane ka jingeh kaba ki don kin solve da ka bor jong ki. Kin jop ïa ka da ka bor bad ka jingstad jong ki. Kata ka dei kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong ngi ha kane ka por. Ban batai kham shai, u don uwei u briew jong U Blei uba ong kumne shaphang ka ri nongwei ka ri sepngi. U ong, namar ba ki la stad, ki la biang na dong sha dong, kim donkam shuh ïa U Blei. U Blei ha ka jingim jong ki u long tang kata, la long tang kum ka rngai. Ym don jingmut shuh U Blei ha ka jingim jong ki. Lada don ka jingpang, ki leit sha ki hospital kiba bha tam. Lada don ka jingjynjar, ki leit sha ki nongïarap kiba bha tam. Ki la don lut ka solution na ka bynta ka jingim jong ki. Bad U Blei um don bynta shuh ha ka jingim kaba shimet jong ki. Ki don ki lieng kiba bha jong ka juk mynta ba la shna ban ym ngam shuh. Ka jingat phyllung jong ka duriaw kam pynshyrkhei ïa ki. Ki don ki liengsuiñ kiba bha kiba ki eriong jong ka suiñ bneng kim lah ban pynsheptieng ïa ka jingïap ïa ki. Ki don ki tiar ki ïing kiba skhem, ong uta u briew uba batai shaphang jong ki. Ong haduh ba kim da donkam shuh ïa U Blei. U Blei um don meaning ha ka jingim jong ki. Ngan ong ïa phi para bangeit ba ïeit jong nga, ka pyrthei kaba ngi im, hooid ka jingwan jong ka corona ka la pynpeit mat ïa ki briew. Hynrei ka pyrthei kaba im ha kaba bun ki briew, U Blei u long tang sha kynriang jong ka lieng kaba ngi don. U Blei um don ha ka lieng jong ka jingim jong ngi. U Blei u dei tang kata ka side story, ka story kaba sharud. Sharud jong ka lieng, um don hapoh jong ka lieng. Ong uta u briew jong U Blei, dei tad ynda ki la ïakynduh ïa ki jingpang kiba shyrkhei, kibym don solution ha ka juk mynta. Ynda ïoh ka cancer ba jem ruh kim pat kynmaw ïa U Blei. Ynda la ïoh ka cancer kaba u doktor u ong ym don solution shuh, ki kyndit bynriew, ki kylli shaei U Blei. Ki kylli shaei U Blei. U Blei um don ha ka lieng jong ki, u don shabar jong ka lieng. Hynrei haba wan kiba kum kita ki jingeh, ki khot, ki sdang ban wad ïa U Blei. Nga kynmaw uwei u briew uba don burom, uba stad, uba khraw ki por kiba mynshuwa, u bym donkam ïa U Blei. Ha kaba nga dang khynnah nga la ïathuh ïa uta u briew. Ha ki sngi kiba khatduh jong ka jingim jong u, u long u briew uba stad, uba long heh, uba don burom, uba khraw kamaiñ, u briew uba hok, uba bha ruh. Bad tang ba um donkam ïa U Blei. U Jisu u long tang ka rngai shabar jong ka lieng jong u. Ynda la wan ki sngi kiba khatduh jong ka jingim jong u, hooid, um pat da tymmen than. Ynda u la ïoh ïa ka jingpang cancer kaba shyrkhei, u ong ïa kine ki kyntien, u ong, "Life is not a jigsaw puzzle. Life is a nuclear physics." Ma u dei u briew uba stad. U ong, pleng ka jingim kam dei tang ka jingïalehkai khynnah kaba ngi pynkhih ïa ki number. Hynrei ka dei kata ka subject kaba eh, kaba eh. Bad dei hangta uta u rangbah, ïa U Blei, ha u dei u Khristan. Khristan kaba U Jisu u don sharud jong ka lieng jong ka jingim jong u. Kaba U Jisu u long tang uta uba don ha sharud, ka side story, kam dei hajan jong u. Ynda la ïakynduh ïa kaba kum kita ki jingeh jong ka jingim, u la khot ïa U Jisu ha ka lieng, lane ha ka dohnud, lane ha ka lieng jong ka jingim jong u. Kata para bangeit kaba nga kwah ban wanrah, kaba nga kwah ban ong ïa ki para bangeit ba ïeit jong nga, da ka jingsngewkhia ban ong ïoh don kiba don ha kane ka por ka juk kaba ngi im, kiba U Blei u long shabar jong ka lieng ka jong ngi. Ngi long ki Khristan, U Blei um don hapoh jong ka lieng jong ka jingim jong ngi. U Blei um dei uta uba pynïaid ïa ka lieng jong ka jingim jong ngi. Ngi pynïaid hi ïa ka mon jong ngi, ngi ïaid ha la ka jong ka mon. Nga duwai U Blei para bangeit ba ïeit jong nga ba ngin ym ap haduh ba ngin ïakynduh kum kita ki briew ïa kita ki jingïakynduh bym don jubab shuh ka pyrthei. hynrei ba ngin khot noh ha ka por kaba biang ban ong, Jisu, wan ha ka lieng jong nga. La ngi khot kumta para bangeit baieit jong nga, ka lieng jong ngi kan long ka lieng kaba U Trai u shong. Bad haba U Trai u shong, ki eriong kin jai jai, bad ki eriong ki don ruh, ka lieng jong ngi kan ïaid lyngba ïa ki eriong kiba shyrkhei. Ka jingduwai jong nga kane ka step ka long para bangeit baieit jong nga, na ka bynta ki para bangeit kiba don ha kane ka jingïaseng, lehse kiba U Jisu u dang long sharud jong ka lieng jong ngi. U Jisu u long shabar jong ka jingim jong ngi. Nga kwah ban khot ïa phi kane ka jingïaseng, ma ngin ong, ko Trai, wan hapoh jong nga. Mem dei tang u rngai, hynrei me dei u nongpynim jong nga. Ngin ïohsngew kumba ïohsngew ki synran ïa ki kyntien kiba kordor kiba ong, to sngew shlur, dei ma nga wat sheptieng. To sngew shlur, dei ma nga wat sheptieng. Ngin ïohsngew ka jingpasiaw ha ka dohnud jong ngi ha ki por kiba ngi eh, kiba ngi im, ba un rung ha ka dohnud jong ngi ban ong, to sngew shlur, dei ma nga wat sheptieng. Ngin pynlong ka jingduwai ruh para bangeit baieit jong nga, na ka bynta kiba bun ki riewngeit jong ka Balang Khristan ha kane ka juk mynta, kiba la im kumba im kane ka bynta kaba nga la ïathuh ïa ki. Ki long ki para bangeit, ki long ki Khristan, hynrei U Jisu u long shabar jong ka lieng jong ka jingim jong ki. Ngan ong ïa phi para bangeit baieit jong nga, nga ïakynduh bad kiwei ki para nongïashakri kit ïa ka kam ka jong U Blei ha kiwei ki balang. Ki ong ha kaba sdang jong ka lockdown ngi la buh jingïaseng, kawei ka shift katta baje, kawei ka shift katta baje, kawei ka shift katta baje, namar ngi don da ki hajar ngut ki riewngeit, ki para bangeit kiban wan jingïaseng. Hynrei ki ong, ynda la buh haba khatduh hap khang noh ïa ki shift baroh. Tang ar shift ruh ong kam dap ka ïing mane. Tang ar shift kam dap ka ïing mane. Ka ïing mane kaba ngiam 600, 700, ki don para bangeit da ki hajar. Kam dap namar balei? Namar para bangeit nga sheptieng, ïoh ba kane ka jingtrei jong ka jingbym pdiang ïa U Jisu ka don ha ka dohnud jong ngi. Ki don ki para bangeit, ki don ki Khristan kiba U Jisu u don shabar jong ka lieng ka jong ki. Nga kwah ban ong ïa phi ki para bangeit kiba don ha kane ka jingïaseng, lada ngi la khot ïa U Jisu ka lieng ka jong ngi, ha ka dohnud jong ngi, ngin duwai na kaba kum kita ba U Blei un leh phylla. Bad haba U Jisu un ïoh ban rung ka lieng jong ki para bangeit baroh lane ha ka dohnud jong ki, ki ïing mane jong ngi kin shlei. Nga la khmih lynti ha ka jingshisha ba ka corona, ka jingwan jong ka COVID-19 kan wanrah ka revival, ba kita kiba ym wan jingïaseng kin wan jingïaseng, ba kita kiba la jngai na ka mon jong U Blei kin phai sha U Blei. Hynrei para bangeit ba ïeit jong nga, ngam shym la ïohi kata bad ngim shym la ïohi kata. Ka bynta jong ngi ki para bangeit kiba don ha kane ka jingïaseng, sngewnguh ïa U Blei ba phi don ha kane ka jingïaseng, ka long ba ngin mih na kane ka jingïaseng, ngin ïa duwai, ngin ong, ko Trai, to pynim, to pynim ïa ka kam jong me, to pynim ïa ki para bangeit ha ka balang, to pynim ha kine ki sngi, ko Trai, ba kito kiba dang jngai na me kin ym sngewthait, kin ym sngewlwait, hynrei kin ïoh ïa ka jingpynkhih kaba kynja mynsiem jong me, ba men ïoh ban rung ha ka dohnud jong ki, ba kin ym sngewhun tang ban shong ha ki ïing, kin wan ka ïing ka jong U Blei ban shakri ïa U Blei, kan pluh ka jingïaseng, kan rhem ka jingshakri U Blei, ngin ïohi ka burom ka jong U Blei bad ka jingpynim ïa ki para bangeit ka balang bad ka jingpynim ïa ka pyrthei haba ngi khot ïa U Jisu ha ka lieng jong ka jingim jong ngi. Bad kaba kut kaba lai kaba nga kwah ban buh ka long, ngi shem hangne shaphang jong u Petros. U Petros uba ynda u la ïohi ïa U Jisu, u la ong, ko Trai, shah ngan ïaid halor ka um. U la ïaid da ka jingsngewskhem, ka wan ka jingngeit kaba skhem haba u ïohi ïa U Jisu. Bad ynda u la ïaid, tang shiphang pat u ïohi ïa ki jingkhih jong ka lyer jong ka duriaw. Bad ka Baibl ka ong u la sdang ban ngam, u la pyrta ïa ka jingïarap ka jong U Jisu. Phi, kaba nga kwah ban ong ka long, para bangeit, kane ka long ka jinghikai kaba khraw ïa ngi, ka jinghikai kaba khraw ïa nga ruh. Ka jingïaid lynti Khristan jong ngi, para bangeit ba ïeit jong nga, ka long kumta. Mynta ka sngi ngi la rhem sngew kumba ngin ïaid halor ka um. Lehse haba ngi don ha kane ka jingïaseng ngin ym ngam. Ka wan ka jingngeit namar ba ngi ïohsngew ka jingtrei ka jong U Blei. Hynrei ka jingim jong ngi kam long kumta. Ka don ka por kaba ka ngam, ka hiar ka jingngeit jong nga. Ngan ai ka nuksa kawei kaba nga ïakynduh ïa lade kine ki sngi. Khamtam mynshem snem, haba ka wan kane ka jingpang ka shyrkhei bad bun ki briew ki ïap. Bad ngi ki para bangeit ruh ki la ïap. Bad haba la sdang ban ïap ki para bangeit, ka la wan lane ki briew, ka la wan ka jingsngewtriem sngewtieng jong ki briew baroh. Bad ki ïing ïap briew Khasi jong ngi kiba barabor ki dap, ym don jaka ban ïashong, ym don shuh ba leit. Ngi hap ban leit on tep ïa ki para bangeit kiba ïap Covid. Ym don shuh ba leit. Ki pastor la ong ïa nga, ngin ïaleh kumno. Ong to pastor, nga sngew jynjar, sngew ma, sngew tieng. Ha ïing ki ong wat leit. Ha kitu ki por bun bha, ym dei teng teng lade kwah ban leit, sngew khlaiñ ka jingngeit. Ha ïing ki ong wat leit, ynda leit ym long shuh, te la sngew jynjar, leh kumno. Ngam tip ha Mongthymmai nga tharai ki don ki para bangeit kiba ïap Covid phi jynjar, ngi ki bun katto katne ngut ki ïap. Khamtam kitu ba shakhmat ba dang sngew tieng bha. Nga la duwai U Blei, ko Trai, leh kumno. Ym don ba leit on tep ïa ki para bangeit, te la long ka jinglaitreiñ. Te ngi phone ïa pastor, ong pastor to, ïai leit nga bad phi, ym don ba wan shuh. Ka la jia kumta, ngi leit. Ban leit on tep, nga la dei ban duwai, namar ngim ïakren shibun. Bad nga la duwai ka jingduwai, kata ka jing on tep nga sngew shisha da ka jingngeit kaba skhem. Sngew kumba ka bneng ka la hiar kata ka jaka shisha. Ka jingngeit jong nga nga la sngew khlaiñ shisha. La long kumba long Petros. Ynda la wan sha ïing, la hap loit ki jaiñ shabar kumta ter ter, hap thiah marwei sha khrum. Mo? Ka long kumta. Bad dang sngew khlaiñ ïa ka jingngeit. Shibit mynmiet, katba nga dang thiah, ka sngew shit ka met. Sngew mih syep, khynñiuh, long kumtu ba ïeng, khynñiuh ki kjat. Nga sngew kumba long Petros, mynne nga la duwai, sngew kumba ka bneng ka la hiar ha katu ka jaka. Mynta nga sngew kumba ïa lade ngan sa ïap, ka hiar ka jingngeit. Nga ïam hangta, ym dei tang kata. Sngew tlot, sngew kumba, A Trai, nga la pynkheiñ ïa ki aiñ jong ka jingkumta ter ter. Bad ha kata ka miet, ka long kum kane ka miet jong u Petros shisha ka jingim jong nga. Sngew kumba nga ruh ngan sa ïap. Phi, na trei u Soitan, hiar ka jingngeit, pleng ka long kumtu. Sngew ma kata ka jingpang ka la kem. Bad ha kaba khatduh, nga sngewtynnat para bangeit ba ïeit jong nga. Kumba long u Petros, nga dem marwei ha kata ka jaka kaba nga thiah marwei, nga ong, Ko Trai, to isynei, to pynim ïa nga. Bad kaba phylla ka long, ha kata ka por hi, kumba weng ka wan ka kambah ka jong U Trai, ki jah kita baroh, ïaroh U Trai para bangeit. Phi, kaba nga kwah ban ong ka long para bangeit ba ïeit jong nga, ym dei tang ma nga, ma phi phi ïaid. Mynta sngew ma ngan ong U Blei un jubab, un leh shisha. Mynta sngew khlaiñ ka jingngeit, sngew ba katba nga kwah ban leh kan long shisha. Hynrei ka jingïaid pilgrim jong ngi, ki don ki por kiba ngi ngam, sngew ban ngam ha ki jingat phyllung jong ka jingim. Sngew ban ngam ha ki jingshlei, ki jingbeh jong ka eriong, kiba beh pyrshah ïa ka jingim jong ngi. Nga kynmaw uwei u briew jong U Blei uba khraw, uba nga la pule mynshuwa, u la khlad mynta, uwei na ki lap kiba khraw ka ri America, uba duwai ki briew, u ong ba kin ïoh khiah. U ong da pang ka lok pat, wut wut kit sha hospital namar ba ka hiar ka jingngeit. Phi, u duwai kiwei ban ïoh khiah, ki ïoh khiah shisha. U leh kam bah, ki briew ki peit sha u. Hynrei u ong da poi ka pang ka lok, hiar ka jingngeit, kit sha hospital. Kam long kaba bakla, kaba nga kwah ban ong ka long para bangeit ba ïeit jong nga. Ka khubor kaba nga kwah ban wanrah kane ka por shuwa ban pynkut ïa ka jingkren jong nga, ka long ngi ïaid lynti kaba kum kita Ha ka jingïaid lynti kum ki pilgrim ki khun ki jong U Blei. Ki don ki por kiba ka jingngeit ka kiew, ïaroh ïa U Trai para bangeit ba ïeit jong nga. Ki don ki por kiba ka jingngeit ka hiar, ka wan ka jingnoh mynsiem, ka wan ka jingtlot, ka wan ka jingbym sngew lah, ka wan ka jingbym sngew long ei ei, ka wan kaba ngi sngew sa tang ka jingshah jop suda, kumba long Petros. Ha ka shi khyllipmat u ïaid halor jong ka um, tang ka shi khyllipmat ka ngam ki kjat jong u ha kita ki jingshlei jong kata ka um. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka khubor babha ka long ba ngi lah ban leh kumba leh u Petros. Nga ruh nga la leh kumta ban ong, ko Trai, to isynei ïa nga. Shu khot ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai para bangeit ba ïeit jong nga. Shu khot ïa U Trai, shu khot ïa U Jisu. Namar balei? U don ha syndah jong phi, u don ha syndah jong ngi. Shu khot ïa U Trai. Bad haba ngi khot ïa U Trai, kaba sngewtynnat ka long ba un kner ïa ki kti halor jong ngi. Kam pher ka lah ban dei ba ngi ngam namar ba ngi tlot ka jingngeit. Kam pher ka lah ban dei ba ngi ngam ha ki jingshlei jong ka duriaw namar ba ki la pynsngewsih ïa U Blei. Kam pher ngi lah ban ngam ha ki jingjylliew jong ka duriaw namar ba ngi la leh pop. Kam pher. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba U Trai u kner ïa la ki kti halor jong ngi, halor jong u Petros, halor jong ki khun ki jong u. Kumba ong kata ka jingrwai shem mynsiem kaba nga sngewtynnat ban rwai, kaba ong, haba u kner la ka kti ïa nga. Ki kti ba kner jong u Nongpynim ba ïeit jong ngi. Na kata ruh para bangeit, ha ki por kiba ngi im, ki por kiba eh, ki por kiba lah ban long kumta, kiba shiphang ka jingngeit ka khlaiñ, ki don ki por kiba ka jingngeit ka tlot, shiphang ngi sngew ba ngi long ki para bangeit kiba khlaiñ ban shakri ïa U Blei, shipor ka wan ka jingtlot jong ka jingim. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, to ngin ai, ngin khot kyrpad ban ong, ko Trai, to pynim ïa ngi. Bad U Trai un kner ïa ki kti halor jong ngi. Bad kumba ong kata ka jingrwai ba nga la ong sa shisien, haba u kner la ka kti ïa nga, haba u kner la ka kti ïa nga, nga la jot. La sep ei, lehse ngi lah ban ong nga la tlot ka jingngeit, ngam lah ban pynsngewbha ïa me A Blei. Hynrei U Trai u ïai kner ïa ki kti halor jong phi, halor jong nga. U la ïai kner ïa ki kti jong u para bangeit ba ïeit jong nga, haba nga la pynsngewsih ïa u, haba ka tlot ka jingngeit ïa ka jingim jong nga, haba nga artatien ïa ka bor ka jong U Blei ha kata ka jingïaid lynti jong nga. Hynrei U Trai um shym la kyntait ïa nga, u ïai kner ïa ki kti halor jong nga. Haba ka tlot ka jingngeit, u kner ïa ki kti halor jong nga. Haba nga hap nga pynsngewsih ïa U Blei, u kner ïa ki kti halor jong nga. U la kner ïa u Petros, u la kner ïa nga, un kner ïa ngi baroh para bangeit ba ïeit jong nga. To ha kane ka jingïaseng ngin ïa wan ha kane ka por kaba kut jong kane ka jingkren, ha ki jingduwai ban ong, ko Trai, to isynei ïa nga, ba ngin ïohsngew ïa ka kti ba kner jong U Trai ha ka jingim jong ngi. To ngin ïa lang para bangeit ba ïeit jong nga. Trai ba ïeit jong nga, ngi wan hajan jong me ko Trai. Ngi ainguh eh ïa me A Blei ki kyntien kiba ngi la wanrah ko Trai. Bad kyrpang ïa ki kti ba kner ba sbun jong me ko Trai ba ïeit jong nga. Ngi la mad ko Trai ba ïeit jong nga ïa ki kti ba kner ba dap da ka jingïeit jong me ko Trai. Kiba bun bun sien ko Trai ba ïeit jong nga ngi la pynsngewsih ïa me. Namar ba ngi la leh ki kam kiba pynsngewsih ïa me. Bun bun sien A Blei ba ïeit jong nga ngi la tlot ha ka jingngeit, ngi la hap ko Trai ka jingngeit ko Trai ba ïeit jong nga. Hynrei ngi sngewtynnat ko Trai ïa ki kti ba ïai kner jong me, me la kner ïa nga, nga ainguh ïa me ko Trai ba ïeit jong nga. Nga ainguh ïa me ko Trai ba ïeit jong nga. Me la kner ïa ki para bangeit kiba don ha kane ka por, kane ka jingïaseng ruh ko Trai ba ïeit jong nga. Lada don A Blei kiba don hapdeng ki jingtlot jong ka jingngeit, ba don hapdeng kiba bun ki jingkynduh jong ka jingim ko Trai, to kner ko Trai, to kner ko Trai sa shisien pat ko Trai. Ban rah ïa ngi A Blei ba ïeit jong nga, ban rah ïa ngi na ki jingjylliew jong ka jingshlei, ban rah ïa ngi na ki jingtriem jong ka jingat phyllung jong ka duriaw ko Trai. Ban rah ïa ngi ko Trai na ki jingshyrkhei jong ki jingim ha ka pyrthei ko Trai ba ïeit jong nga. Shim ïa ngi iwei pa iwei baroh bad ïarap A Blei ba ïeit jong nga, ba men long uba hapoh ka dohnud jong ngi, hapoh ka lieng jong ka jingim jong ngi ko Trai. Men ym don shabar jong ka lieng jong ka jingim jong ngi ko Trai. Ngi khot ïa me ko Trai, wan ha ka dohnud jong ngi, wan ha ka jingim iwei pa iwei baroh ko Trai, shong ko Trai. Long ma me u Kynrad jong ngi bad uba don hapoh jong ka lieng ka jingim jong ngi. Ngi la aiti ki baroh sha me, ïa ngi baroh sha me ko Trai. Ai ki jingkyrkhu ba kynja Blei jong me kin long ryngkat bad ngi lyngba kine ki ktien ba la wanrah ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu lyngba kane ka khubor kaba long ka jinghikai kaba khraw na ka bynta jong ngi kum ki khun ki jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi Bah Meros, phi nang lah ban long jingkyrkhu ban ai ka jingïatei ïasyllok na ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïoh ban pynwai noh kane ka jingshakri jong kane ka por da kaba ngin rwai ka jingrwai kaba 567. Ka jingrwai kaba 567. Ha ki jingpyrshang ba bun jingtynjuh bakhraw ki wan, don u lok uba pynshlur ban ïaid shaphrang. La jingkit ba khia ka ban, na lynti ïaid ngam kynran. U Jisu ba ïeit u rap, ngan ïaid shaphrang. Jisu lok ba ïeit shisha, nongpynim jong phi jong nga. Hajan eh u don ban rap ba ngan ïaid beit. Jynjar kthang haba ki wan, ïa nga ma u u kyrshan. Ha ka por dum tam u long jingshai phyrnai. Ka jingrwai kaba 567. Ngin ïa rwai lang da kaba ïeng lang kane ka por. Ha ki jingpyrshang ba bun, jingtynjuh bakhraw ki wan, don u lok uba pynshlur ban ïaid shaphrang. La jingkit ba khia ka ban, na lynti ïaid ngam kynran, U Jisu ba ïeit u rap ngan ïaid shaphrang. Jisu lok ba ïeit shisha, nongpynim jong phi jong nga. Hajan eh u don ban rap ba ngan ïaid beit. Jynjar kthang haba ki wan, ïa nga ma u u kyrshan. Ha ka por dum tam u long jingshai phyrnai. Ki lok ba hap nga kylli, bad shaneng nga kdew ïa ki, ba kin peit sha U Jisu ba ïeit jong nga. Lok bniah kin shukor noh, kiba ïeit ruh kin ïehnoh, tang Jisu u lok ba ai jingkmen shisha. Jisu lok ba ïeit shisha, nongpynim jong phi jong nga. Hajan eh u don ban rap ba ngan ïaid beit. Jynjar kthang haba ki wan, ïa nga ma u u kyrshan. Ha ka por dum tam u long jingshai phyrnai. Jingtrei hangne ynda dep, bad ka sngi ruh la jan sep, tang une uba pynshngaiñ mynsiem jong nga. Un sa ïalam hi ïa nga, sha ki lok la leit hashwa, sha ki artabah ngan rwai Jisu jong nga. Jisu lok ba ïeit shisha, nongpynim jong phi jong nga. Hajan eh u don ban rap ba ngan ïaid beit. Jynjar kthang haba ki wan, ïa nga ma u u kyrshan. Ha ka por dum tam u long jingshai phyrnai. To ngin ïa duwai. A Trai Jisu ba kordor ba ïeit jong nga ha kane ka por, ngi ainguh ïa me A Trai, wat hapdeng ka jingkhriat ngi ïohsngew ïa ka ktien kaba im ka jong me, kaba me la kren lyngba u shakri jong me ha kane ka por. Ngi klet ïa ka jingkhriat, ïohsngew ïa ka sur ka jong u Mynsiem Bakhuid jong me ba kren ïa ngi hapdeng kane ka por. Ïarap ïa ngi kane ka por ba ngin mih na kane ka jingïaid kaba kyntait. Ai por ïa ngi ba ngin nang san ha ka jingngeit. La ngi ïaid ki lad bah jong ka jingim ka jong ngi. Teng teng ngi lah ban ïaid namar ki duriaw, namar ki lum, bad lyngba ki jingeh bad ki them jong ka jingim. Trai, lyngba ki jingat pynlong kiba bun jait. Trai, me long Jisu Nongpynim, me don ha ka lieng ka jong ngi. Ïarap ban ai por ïa ngi ba ngin ngeit, A Trai, ba me don ryngkat bad me bad ngi. Ngi lah ban king, ngi lah ban ïaid sha shiliang, ngi lah ban jop ïa ki jingeh baroh. Namar ba me Jisu me don ryngkat bad ngi. Kyrkhu ïa kane ka por kaba ngi la ïoh ban don ha kane ka ïing kaba kyntait. Kyrkhu ïa u shakri jong me, nang ai bor ïa u, u lah ban long ka jingkyrkhu ha kaba san bad hikai ïa ka ktien kaba khuid ka jong me. Kyrkhu ïa kane ka por, ïa kane ka jingai, ïa la ban rah sha ka kam ka jong me ko Trai. Kyrkhu ïa baroh kiba la noh ha kane ka khyllipmat. Naduh ki long kmie ki long kpa, haduh ki samla ko Trai bha. Kyrkhu ïa ki kti baroh, ïa ki kam ki jam ki jingtrei jong ngi, wat ki por kiba eh kiba kum kane ko Trai. Ïarap ïa ngi ko Trai Jisu bha, kaei ba me la kyrkhu ngin ai sha ka kam ka jong me. Bad ka kam jong me kan ym sangeh, ngin nang lah ban pyntrei ïa ka shaphrang. Bad ngi lah ïa ka ban ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong me ïa la ka jong ka balang ka jong me Trai. Kyrkhu ïa ngi kane ka por bad ka jingïaseng kaba dang sah, ngi la aiti ha ki kti ka jong me ko Trai. To ai ba ka jingngeit ka jong Jisu Khrist U Trai kan dap biang ïa ngi kiba ngeit baroh. Ka jingïeit ba ka jong U Blei Kpa na bymjukut, ka jingïasyllok ka jingpynthiah jingpynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, U Nongïalam bad Nonghikai ha ka jingim jong ngi kum ki khun ka jong me. To kin ïa lai hoi Blei, kin long lem ryngkat bad ngi ha ki por baroh jong ka jingim. Long lem ryngkat bad ki riewkhuid kiba don ha kane ka ri jong ngi bad kylleng ka pyrthei, kiba shah shitom shah lehbeiñ na ka bynta ka kyrteng ka jong me U Jisu. Long lem ryngkat bad ïa baroh naduh mynta shaduh ki bym bymjukut. Amen. Amen.